Ki Khubor Ka Bate Se TV. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi, nginwan ramangi hakrdob ying jongpi. Ka kenhun kinongnya Tourist Taxi ibadana pok syatri joko All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association balalam kemat do presiden uba Ri Kaldinas Doling kala kentaj Malaysia mentah jingalang jong ka komiti bala thau ka sarkar jilla ya bala khliet do director ka office tourism ka ban salong ha ka khat santrik urisa araja apsau halor kanong rem ba kani komiti kala perung de khot lang ya kitrai hotel kitrai guest house bat ki tour operators ya kibakum ka kenhun ki nongnya kali kemla setiaban pedang ha ka jinga kran bigila pathai kubor ha khat sau tarik urisa arja apsau ba doling loy thu baka sengla pha ru dakador khas sia menteri rang ba ka jilla u Konrad Kongkal Sangma dak ktien khasi bat kenturu ya kinong ai buat jong sarkar MDA bakin sapin kala sia ka ktien pharang ya ka sithi baka sengla pha kai ka ba ka sinjam ka ba ngi la khot ngi weri fi sakani ka mit lakani ka jingyalang ba lingkot ka jongi ka penchai lamba ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxation kalong ba nakalyang jongi ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxation ngila yo ya kani ka sithi na ka sarkar jilla ka padai ka hapo jingyalam jong Konrad Sangma te ngila yo men ka ha ka sing thodi ngi ko sithi limba ka WhatsApp te hadien ba ngila yo ya kata sithi te ngi na kalyang ka EKMT ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxation ngi so kendet banyu i ka to sithi namar ba hang to sithi la benrap ba la khot lang ru ya kite kitur operator lani ki hotel ki try guest house bat kiwe kumta tater te nakalyang jongi ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxation ngim tourist taxi association ngim kwa ba bakan long kumta namar ba haba ka jingya khi ka dei namba ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxation ringkat bat kiwe ki association ki ba phe ki badan hakasatri jong ka EKMTA te habangi i to sithi long ka sngu kendit yingi kumnu ka sarkar namar ba haka khat khandai trik u nailur arjar saw ngi la yo ban pha ya ka mar chief minister la pha la ong ban ai ka ka suggestion lani ka sithi ka ban thawi ta committee tingi la ra ru ya ta ka suggestion chau Konrad Sangma sebari sapok ka office jong trikam jong ban hangni ngan sai hindiat kalong ba menta singi lon bu igrik sithi bangin pau ska bangin numlai apok ka office trikam jong director tourism kumot ladau da kim patiau hi la sai la singiru kumot ngi don ka lenti da ka wai pat ngin siem ngin sa shong ka meeting bat kiniki action ba fair ki ba ka street jong ka EKMT ngin sa siem ki senjam ka bade ban le da wating halor kata kita ki bai kali ki bai kalong bai community kalong bai ngat dengan keno bai ka sarkar MDA hi ka bala pen klumar lu kat ni don ki driver na pring jungi ki bala sim ya ka dor ha jaka lai haja ki sim no lai siteng ha jaka lai siteng ki sim no 1,000 bapli kalong ba kam ton ya kata ka jikin baik ka biang na kalyang ka sarkar kam khot fi ngi kadai be ka sarkar kani pen klumar wat num kuno ik drabal hi bapli habak ngaru il jong simet ngadang dei hunong nya kali bangadan me hasrok man ka sngi ngali kamai ngaju syami kita ba ki ut ki passenger ndai habang inda la ekran da ktin ka basai ka basit ki sungthu yengi bat ki priang ye ka e bangi pan mangi bi of yong bag his drabal kali ki le don bor hi la ka bor ka dor ka mur ka badi ki kam kali kam don gum kata ndai kani ber khoi bali ka sajalong ong pi badi ka sarkar jilla Meghalaya jungi ka sarkar MDA tu hi ka bamla ban pelang lani ban khot ye kinong nya kali kamai takadaw ngi sami chakman balada ka urlong kini kamat baga sarkar kan thawi kita ki policy kamut na kalyang jungi 6% ngila banya pen bai halor kata ka dor kemuru ni kata ka jingtu nong ga yo nong nong pi kam hangi kinong nya kali kamai lite kalong bai ba ngimdu nong hiru ladang ngimlai dang tang bangi la karpat hakatu ku sithi kan sekerpat na kalyang jong fi ki press ki media ru ba phin ke ngin sapa ngan sapa sapi gani ka sithi da ka khasi ba phin onglem nali phin penchai lem ya ka sarkar ya kitu ki advisor ke baka sarkar MDA tu hapo jingilam jong Konrad sama bakala thung ya ki advisor ba fair jong ka sarkar Meghalaya ki bala yo tulop ru lemba ka pisa jong pai ba bakin sobha ban pen kala
pareng lem chau konrat sangma ya kani ka chithi ka bangan pha manta shapi ki media ki press kata ngin la dep ong ba ngin sa don ka committee la shahim step shipang ngin sa shim ka senjam pat ngin sa pentip shapiru ke bangin ya nama ba kan nomnong ka jing pentut ya ki pat ba ki balik barum bayang surum seneng dengan sepenchai shapi ya kita ka senjam ka bangi di penshim ngin shim hiru ka jing hi ka bating lamar kan ka sarkar ngai balada ngimi hi pok madan thama kan num kendit benriu bat ya ke bangil apha chithi show menteri rang ba mo kitu ki por ki banai ki dep menadu sistem mental sistem duna kala don kani ka jingya le tenru jongi sa ka sarkar ban perking no ekali ban bar state ban trung sata ki terus spot ne ban thaw ki policy re hadu menta mene ka jingli bu jongi chithi de alai teli how tourism minister mo ba polling do te ngai I ba kampoi si ka supoi no ba ladang idon ka supoi bitang kata ka thamaktin mar kaliang bat kiwei te iya bai dei bat ya ka jingpha sti jungi sei tourism minister bat I kumjuru hai director tong tourism kalong kalong bakim patiau yang ki nongnya kali kamai ki baden hakani jala but nakaliang jongi ru sngoba moi tai tourism minister ibadon na kaseng rulum jong UDP ngasngoban ong ba nakaliang jongi ngim kwa shu kum kini ki jait nong elam mo banyalam ya kari ba jait penri jongi bat khamtam ru ya ka jing penyai ka baka NPP ka don ka MDA 2 menta kan ka sarkar ngasngo ba ka dei ka sarkar ka ban patiau ya ka ba kat bau kontrat sang mau lo ong ngi ban pha extension pha kini kita ngila de pha khat khandai trik ngila pha ya kita ka sithi ban bu so ban har sau trik ngilai extension kumnu ban thawi ta ki policy ta ki rule ki ain ka ba chief minister hi lo ong ya kata te kipen I ba kim khin snap ka ngi ginong nya kali kamai kim khen ya kata kalenti ka ba ngiru kum kinong nya kali kamai banginyo no ya kata kalenti ka ban kamai suk nali ban yo hakita ki tourist spot mo gemang ngila pha city sa sarkar na kisnem bat nadu mencem stem adu menta ki snem ru ngila pha dang jinglai south league city sa sarkar ban ong ban thau no policy ge bai de pok tourist spot ban perking no ikali ban bar ban sya shu ngilai nakaliang ka asan jungi ngila persyang ban kren ya kata ndre ngai guma ka sarkar kam patiau ya kata ai berkhoi ong gumni I daga buram I menteri rang ba ai menteri badi pe kata jong kai perthai ba polling do ngi la dep ong na du ki banai bla dep ru ba UI tangi ke jing duna ndai IMUI pat ba lai sa hojar tali ki kali ki duna ki mio kamai man kasngi te wat menta kini ki banai kini ka syuak pujaru ki kali ki bon ki bawan hina bar jela ki bandung pok terus spot bat manga menin simet menin mensingi simet ru kin tio bla dep ru ngalai da ka jong khaman haba mo ka ngaku munong ngelam jong ka all khasi Meghalaya terus ngala don hak ki spot ngala sami chiti ki sora la sami ki no long ai be ba ki babun hi ki de ki kali bana bastit bat ngap sai hang niru sai sien ban ban yo don ki pa ba ki ban par sung thu pat sai mo ya kata ka jing yakhi jongi le si kum ki te ki bade he ki tourist spot ki ba ki pa ba ki rikhasi jongi ki briu jongi ki badan ye ki spot phe ang te in pen sai na kaliang ka asan ka all khasi Meghalaya touristic si ngimsim lakhang ye ki kali ki banaba state bandrung pok ka Meghalaya reng isu ong ye ka sarkar ban thawi ki policy ha ki tourist spot banum pan perking no ikali banaba state banum sha shu bandrung ai no ingi ki try local ke banyak kali badinang ne ka jala jungi hi bangin yo bandai yalam kaya ha ki ti jaka jong kai ki ban ha ka ri khasi jantia bro ko hi kata lada ka sarkar ka ong pindu kibnai ndu macam sistem ngala ong bat kini kibnai baradang tak sudap rung adap ong bala sarkar kala an perulong ini policy le ban thawi te policy kadai kamram ka sarkar ken ban bu kita ki jaka kumnu ban bu kita ki information sabat ngan pensai ruang ni na kaliang jonga ha bangala le ngilai le na ka EKMTTE ngilai ban kendu iba pol te hoi la kren la silai pe ka membandam jongi te ngasu ai jingmut I ro ka to kamera bangarung ka kamera jongi ngong ba dalong te ba dong ka bala te ka bahi bipin ai ka information sta ba information sta kolong ba lata kita kali barung bami kinwan ha kata ka jaka ka sarkar ka labu kamut island ba kini kinong nya kali kamai jungi kendon bentahang takin namar nga ong pi belai ma wang pha bagi nong nya kali kamai kendon bentalang kata ka jaka ka sarkar ka sapen bej ani kan bu ya kata ka polisi la shubu yo le si kan trikam ya ni kamat ka jingdawa jungi nga kwa balong bali nga ban ong ban ya kata kan tien ban bu di kinong nya kali kamai jungi ru kumba shibnai arbraim tu ngal ong I ba in shift na kalian jungi ar live nai saw ngut kindon ha to ka kamera ka ba ka sarkar ka pengkre namar balai ngim kwa ban don tangi beri ke sarkar bi ngatrai pi ki press ki media bat ki paj ba jong ka jela ke beri nyo trap hi bro ko wei
badai ka ri khasi jan tia bar khoi kilai I ka e ka jing le but po jong kan ka sarkar lada ta ka daw nga ban ni kini ba ngindi bandon be kinong nya kali kamai ha ka to ko office ni ka information center ka ba lada ka sarkar pen urlong ya ka ngamat jing dawa jungi ba kan long khuj kan long suba ha ka bai dei tri kambat ka ya ka to ko information center ka ma ga jaka ba penyeng kita kali ban ba state ba wan ban rung ne banyalam kai ginong jong kai saka jela ka jungi ngam ong ba kimdon ba dawa ngakat ka jing sngo jongi ka bangiya mentar ya kan ni jing dawa jungi kiladon haksnem shipau khatsan snem kiladon kita ke balik mi yakum kini kamat ke jing dawa bat kidon kirang ba ki bal haswa jonga ki bal kit kam kumini kam asen mentaru ki barang don bat ni mentaru ki bakersan purai ki basen ki bakersan purai ka asen jongi kini ru kilade ban bu yang jing tho bat ka don ru kawai ki jing tho hanga ka ba iwi irang ba brio ilalek mi marwai simet banya khun lem ya kini ka jing e ka ba kinong nya kali kamai jong ka jela jongi ka kisem jing e ha kamai ka ji kila hiar pelan ti ladon ke jing tho hanga ka taru ka bai tai rang ba brio ke banganda ai burom ka ding kam da kan mau tham kan ri ai jai sing di khasi hi di kerteng da kan mau itaru ila wan ban ni kan ni pat hadin bai iba ka AKMTA ka la ya khmat kan kam ipen poi ki thi hanga presiden ni jong ka AKMTA ngala yo pen puli ka ta nama iru ikersan kum rang ba brio ila itai rang ba brio la prapu arsnem kata ila ya kan ni kan ti ban karpat sekondat sangman re bai don marwei ka sarkar kam sim khia ngatrai play ilut ma ke ke ba I nakapaliang jong inong ilam jong iwe inong ilam jong ka khanam ru ilalai ila pani ye ke tu kot ma ngatrai play ilut ka tangan num batai than mangam datip ke I ba iya tang ta hi kamu sokar untuk mensuara kam sim khia ya kan ni ka kam namar balai ka ong bi pi ke chu ong bai trai le sing anong gumnu lada kamon hi ban le te kala hi ken makan nu ka por ban le na kaliang ka government ni kaliang ka sarkar ndai ka don kampat bin ban nong ba kumta kain ban khot ban wearing I kinong nya kali kamai bat kitrai kali banginwan sa kani kami ke jing ekran te kumaban biang sin ko bagala pha e ta sti men sto di nga lemba ka WhatsApp group lemba ka WhatsApp hanga ngayo e ta sti te ka ong ba don brio banwan ai po ko office jung hiru te kata ka bala ban long mo ngam so long kin nakalian jung ngi don kambe bala da ka sarkar ka kwa ban khot banyak keren ban ha ka bai dei bat ngi kinong nya kali kamai khot bet kerpang tangi kinong nya kali kamai mo ka ban kong hi ko ban ai ko blei human tri rang ba namal ba ula ong ba ula menjur tan priang ya kani ka city pai ba ka bangi ni la tho shau ha khat khandai trik nai lur arja sau bat hakate ka bat ruah ngi kejing pan jong u naka AKMTA halo kejing ai jing mut ka ba ngi pen poi sha haka arp sau trik nai lur hi arja arp sau hakani ka si hadin kani ngila pelong nya ngila pelong nya u ban tha yo director jong tourism ban lum ya ban thau yo committee saka ban thau committee ban lum ngi kinong nya kali kamai bat kitrai nong nya kali kamai bat habangi ipat ya kata ka sithi ka bau mo nakaliang ka sarkar kala pha ngi long bangi ngi nakaliang ka action ba don bar khoi ki action ki badan po ka satri jong ka AKMTA bat kin try nong nya kali ba ki try kali ngi larai bi balasai ka singi kan don kata komiti ka bal khol ka la khli do chairman do director tourism ba Cyril Viding do nakaliang ki AKMTA ngi num tre ban lei chakate ka jingalang nama ba kamdei bal khot kerpang tangi kinong nya kali kamai bat ki try ka nong nya kali kamai ka beli bang ngim sutunat ban lei sakata ka jingelang nama long ang tu la long ba khle jaktung kiwi habangi khi lamba ka AKMTA aba lala ka AKMTA kampung khi kumni nga try sarkar kam jinda thau ya ta committee mo pang bai tangi ngi ki nong nya ki try kali ba kinong nya kali kamai la khot pang ta tingila wan bu sti meneru ba nginum lei chakate ka jingelang la sai ka sngi ka ban long posting hapo state convention ka bala khli bala long sharman dei director jong ka tourism ba Cyril Viding do nginum lei chakate ka jingelang kata hi ka jingmut nakaliang jong kini ki action nong nya kali kamai ngala pha hapo ka office jong trikam jong director tourism ba Cyril Viding do bi ka tu meeting ko mga laban menen kong ba nakaliang ke AKMTA hi ka all khasi Meghalaya jurisdiction ka kendit ya kata ka jingkren jong ka sarkar ban khot ingi sa kata ka jingelang namar ba bi ka hotel ki tour operator ki guest house kimdei hasurok ngidei mangi ki nongnya kali kamai
kiba don hapai hak surok te ngi kerpat rui ka sarkar mo balada long ka balate ke ben kong sap hi don kam ban khot yangi kengi ban khot ka pang yangi ban thau ta komiti ban khot ka pang yangi kinong nya kitrai kali bat kinong nya kali kamai